Mynta ka la poi kane ka aïom Christmas. Bad ha kine ki sngi ka mynta, na ka liang jong ngi lang baroh kiba don hapoh jong ka jylla ka jong ngi, ha ki ïing ki sem jong ngi, ki shnong ki thaw jong ngi, bad kumjuh ha ki imlang sahlang baroh baroh ngi la ïa pynkhreh ïa kane ka Christmas na ka bynta ka jingwan long briew jong u Khun U Blei sha kane ka pyrthei. Te ngi sngewkmen ha kane ka snem mynta. Namar ba ngi la ïohi ïa ka jinghiar jong une u Covid na ka sngi sha ka sngi. Bad ngi sngewkmen ba na ka liang jong sorkar kumto ka la shah ïa kaba la kham relax mynta ha kaba dei bad ka restriction. Te ka mut ki ïing mane ngi la ïoh ban plie ha ka luid. Te ki briew ngi la ïoh ban leit sha ïew sha hat, ïoh ban trei ba ktah bad kumjuh ka por, bad kumjuh ka por ban la ki jong ki jong ki jingpynkhreh pynkhrum na ka bynta jong ka lockdown Christmas. Kaei ba ka don na ka liang jong nga ha kaba dei bad kane Christmas. Ai khublei Christmas basuk bakmen na ka bynta baroh ki nongshong shnong nyngkong nyngshap jong ka Mawlai constituency. Bad kumjuh na ka bynta jong jylla hi baroh kawei. Bad ngi skhem ha kane ka Christmas, ha kane ka Christmas kaba mynta, ngi skhem ka long ba ngin ïoh Christmas kaba suk kaba saiñ. Bad ha kajuh ka por kaba ngin ïa kmen ha ki ïing ki sem jong ngi. Bad kaba kham kongsan ka long ha kaba dei bad ngi ki riewngeit. Namar ba kane Christmas ka dei ka jingwan long briew jong u Khun jong U Blei sha kane ka pyrthei. Bad ngi don ka jingmen bakhraw ba ha kane Christmas, da ka jingwan long briew jong u Khun U Blei sha kane ka pyrthei, sa shisien sa ïoh ka jingkoit ka jingkhiah biang. Bad da ka jingkyrkhu bad da ka jingslei ka jong U Blei. Bad ngi don ka jingkmen kaba khraw, khamtam eh ka long ha kaba dei bad kine ki jingpang ki jingshitom kaba ngi ïakynduh ha kine ki sngi ka mynta. Ka skhem ki sa duh noh, ki sa ïa noh da ka jingkyrkhu bad da ka jingslei ka jong U Blei. Bad ha kaba dei bad Christmas hi ngi sngewkmen ka nang dih ki sngi. Ki briew ki la nang sngewthuh sngewthuh ba ka Christmas ka dei ba kham kyrpang. Ka bynta ka jong ngi ka long, ka bynta jong ngi ka ha ki kawei. Ba na ka liang jong ngi leh kmen, leh sngewbha Christmas ha ki ïing ki sem jong ngi. Da kaba na ka liang jong ngi ngin pynlong ïa ki, ngin pynlong ki jingduwai. Bad ha kajuh ka por ngin leh kmen sha ïing sha sem. Bad kumjuh ngin leh kmen lang bad ki marjan marpa jong ngi. Bad ba kham kongsan eh ha ka sngi 25 tarik ba ngin ïoh ban leit, ba ngin leit hapoh ïing mane. Ba ngin leit sha ïing mane ban leit jingïaseng, ban mih ka mass, ïa ka ban kynmaw ïa ka jingwan long briew jong u Khun U Blei sha kane ka pyrthei. Bad kaba kham sngewkhmat, sngewkmen khamtam ha kine ki sngi ka long ba, namar ba ki na ka liang sorkar kumto ba ha mynne la shah ïa ki mask ba pher pher, ïa ki jingshakri Blei ba pher pher, ba kham bun kynta. Ba baroh shi sngi, baroh shi sngi ka long ngi la ïoh ïa ka ban rakhe Christmas. Bad ha kajuh ka por na ka liang jong ki samla jong ngi, samla jong ngi ki la ïoh ka lad ïa ka ban ïa kmen ïa sngewbha. Khamtam la ka dei ka Christmas carol, ka Christmas carol kumba long mynta na ka liang sorkar ka la shah. Bad kumjuh wat ka bam khana Christmas ka sorkar ka la shah. Bad kumjuh khamtam eh ka long na ka bynta ki nongrwai, ki choir jong ngi. La ka jong ka jong ka bynta ki lah ban pynkhreh la ka jong ka jong ka choir. Bad ha kajuh ka por ba kham kongsan eh ka long ba ki na ka liang ka jong ngi, na ka liang jong ngi ba ngeit. Bad ngi ïa kynmaw kumba ha ki por mynshuwa, 2000 snem mynshuwa, haba la kha ïa u Khun jong U Blei sha kane ka pyrthei. Bad na ka liang jong ngi ka long ba phi shu ha kato ka por, ha ki por ba kham mynshuwa, ka jingkhe Christmas ka long ba pher bha. Ngi leh kmen leh sngewbha, ïa dih ïa bam, kulmar shnong kulmar thaw, kane katai. Bad kumba ong mynne ka long ngi sngewkmen kumba long mynta pat de na ka sngi, na ka snem sha snem, ki briew ki la kham pher ka jingmut jingpyrkhat. Bad nga sngewbha ban ong ha kane ka por mynta ba ka jingrakhe Christmas ka long kaba khuid kaba suba. Da kaba na ka liang jong ngi ka long ngin ïa kmen ngin sngewbha hapoh ïing hapoh sem. Te ka Christmas hi na ka liang jong ngi, na ka liang jong ngi ba ngeit, bad khamtam na ka Khristan. Namar ngi ong ba Christmas ka dei ka por kaba na ka liang jong ngi ka long ba ngin ai ïa ka jingai sngewbha, khamtam ïa kiba duk kiba suk. Bad kino kino kaba ngi lah ïa ka ban ïarap. Te ngi i ha kine ki sngi mynta, la ka dei na ka liang jong ka shimet kum u MLA jong ka Mawlai, kumto ngi la pyrshang ïa ka ban sam ïa ka jingai sngewbha Christmas ïa ki paidbah. La ka dei ka blanket, la ka dei kiwei na ka bynta ka jingai sngewbha Christmas. Bad namar na ka liang jong ngi, ngi kynmaw ha ki por haba la por ba kha ïa u Khun jong U Blei hapoh Jerusalem, hapoh hapoh Sempulai. Na ka liang ki riewstad ka por ba ki la ïa tip ïa kane ka jingjia, ki leit ïa ka ban ai sngewbha na ka jong jong sngewbha bad naduh ka por haduh kane ka por mynta na ka liang jong ngi. Ngi shim ba Christmas ka dei ka Christmas ka dei ba ngin ïa ai. Ba Christmas ka dei ba ngin ïa kmen, ngin ïa suk. Bad ngi skhem ka long ba kumba ngi Khristan, ka bynta Christmas jong ngi ka long kata ka jingsuk ka jingsaiñ. Te khmih lynti, U Blei shisha pat ka jingsuk saiñ u kyrkhu ïa ngi. Bad ha kajuh ka por na ka liang jong nga, nga sngewbha ban ai khublei sngewbha ba suk ba kmen na ka bynta baroh ki nongshong jong ka Mawlai bad jong ka jylla hi baroh kawei. Bad nga don ka jingmen kaba khraw ba ha kane ka snem ba thymmai, sa shisien ka jingkoit jingkhiah kan wan. Te ngi la mad ïa u snem 2020, snem 2021, u long u snem uba na ka liang jong ngi ka long ba ngi la mad ka jingpang shitom lyngba u Covid, lyngba ka pandemic. Kiba bun ki longïing longsem ki la duh ïa ka ïing ka sem. Bad kumjuh ba bun ki briew jong ngi ki la duh ïa ka kam ka jam, ki la duh ïa ka bylla ka sngi. Bun na ka liang jong ngi ym ïoh trei ïoh ktah shuh. Kaei kaba don ka la, kaei kaba don ka saving na ka liang jong ngi la hap ban pynlut ka bam ka dih bad ka jingkam. Te ka daw ka long ba ka jingkoit jingkhiah ka biang. Mynshuwa na ka liang jong ngi, na ka liang jong ngi pat shu ngin pat sngewthuh bha. Ngi shem ba ka spah, ka spah ka dei ba donkam ka pisa, donkam nyngkong nyngshap ka pisa. Nyngkong nyngshap ka spah, ngi ong ba ka jingkoit jingkhiah. Don ki briew haba kylli phi lah ka spah ne phi lah ka jingkoit jingkhiah. Don ki briew ki ong em ngi lah ka spah. Bad da ka spah ngi lah pynleh ïa i naduh shadong. Hynrei ha une u Covid mynta, na ka liang jong ngi baroh kiba duk kiba suk kiba riewspah baroh ngi la sngewthuh kaba nyngkong nyngshap ka jingkoit jingkhiah. Te nga khmih lynti ba snem 2022 ba ngin ïoh ka jingkoit jingkhiah. Da ka jingkoit jingkhiah ngi lah ban trei, ngi lah ban ktah, ngi lah ban leh shibun kiei kiei baroh. Ba ngi phai ha u snem 2020, u snem 2021. Na ka liang jong India jong ngi, ka pyrthei hi baroh kawei, ka Meghalaya jong ngi, ki shnong ki thaw jong ngi, ki longïing longsem jong ngi, ngim ïoh shuh ban kamai. Ngim ïoh shuh kamai, ngim ïoh shuh ban kajih, ngim ïoh shuh ïa ban trei ban ktah. Namar ba ki paidbah hi ka jingïoh jong ki kam biang shuh. Te nga khmih lynti na ka daw snem 2022, u nongsnem uba bok ka jingkhiah. Sa shisien ngi ïoh trei ïoh ktah. Ngin beh ïa, ngin ïoh ïa beh ki kam ki jam. Ki khun ki kti jong ngi ki leit sha skul. Ki samla jong ngi ki leit sha college, university. Bad ki briew jong ngi ki ïoh beh ki kam ki jam, ki business kin biang, nadong shadong kin biang. Te nga don ka jingmen bakhraw. Bad nga skhem ki kam ba ki jong U Blei kin jia ha u snem 2022. Ba sa shisien ka pyrthei hi baroh kawei kan koit kan khiah. Bad ha kajuh ka por ka jingkyrpad jong nga ha kaba dei bad ka Christmas. To kumba mynta ïa ka sorkar ka la shah ba ïa kaba ngi khie Christmas. Hynrei ka jingkyrpad jong nga ïa kawei ka ïing kaba don hapoh Mawlai bad jong jylla hi baroh kawei. Sngewbha ba na ka liang ka jong ngi ba ngin maintain, ka long ba ngin maintain ïa ki protocol. Ngi donkam ïa ka myndeng mask. Ong ko ki nongshong shnong kiba ïeit jong nga, ka mask ngim dei ban klet. Ban ong ba Covid u la jia. Ban ong ba mynta ka long kine ki jingeh ka la jia. Ba ngi la i ha kine ki sngi mynta. Ong ngi sngewkmen, une u Omicron, uba, une u Omicron hapoh India jong ngi, la don hapoh India jong ngi. Hynrei katkum ka jingithuh jong ki medical expert, medical scientist, une u Omicron um dei ïa haduh katta ïa ban pynshitom, ïa ban hapdeng jong kata. Ngim tip ïa kine ki khñiang jingpang kiba thymmai, kiba ktah kumno ïa ngi. Hynrei ka jingkyrpad na ka liang jong nga, to ngin celebrate ïa Christmas da kaba kynmaw na ka liang jong ngi, kaba na kynmaw jong ngi ka long ngin deng ka mask. Ngin celebrate ïa Christmas da na ka liang jong ngi ngin maintain ïa ka social distancing. Ngin kynmaw ïa, ngin celebrate Christmas da ka liang jong ngi ka long ba ngin long hygienic, ngin leh khuid, ngin leh khuid. Bad ha kajuh ka por ngin kynmaw na ka liang ka jong ngi ngim dei ban klet. Bad hapdeng jong kane ka Christmas ngin donkam ban sngewthuh bha na ka liang jong ngi. Balei kaba kumba long mynta sorkar ka la ai ïa ki more relaxation ba ngin rakhe Christmas ha New Year ka daw ba Covid la hiar. Bad nga jingkyrpad na ka liang jong nga na ka bynta kito kiba pat ai tika Covid. Tika Covid ka long ba donkam haduh katta katta ban ai. Bad kumne kaba long mynta ka jinghiar jong Covid hapoh India. Bad une kumjuh ruh une Omicron um ïoh ïa ka ban pynshitom ïa ki nongshong shnong India bad jong ka Meghalaya. Ba kham kongsan ka long bun na ka liang jong ngi ka dep ai ïa kane ka tika Covid. Te ka tika Covid ngi donkam ban pyndep. Bad ki don bun ngi sngewkmen hapoh India jong ngi, kumba long mynta ba bun ki dep ai ka first dose. Bad second dose nang duna. Hapoh Meghalaya jong ngi ruh ka first dose la bun, bad ka second dose la duna. Bad ka jingkyrpad jong nga hapoh jong ka jylla, jong ka jylla, kito ba ai ka first dose ki donkam ban pyndep ka second dose. Bad kumjuh ruh na ka bynta jong ngi lang baroh ngi donkam ïa ka ban pyndep second dose namar ka jingbit, namar ka jingbiang jong ka jingkoit jingkhiah. Bad ngi skhem da ka jingkyrkhu, da ka jingisynei ba jong U Blei sa shisien Ngin sa ïoh ka long ka jingkoit jingkhiah, ngin sa ïoh ban kmen, ngin ïoh leh kmen leh sngewbha ha kane ka Christmas. Da ka jingkyrkhu bad da ka jingisynei bad da ka jingïarap jong U Blei. Christmas ba suk ba kmen na ka bynta jong iwei pa iwei ïing iba don hapoh jong ka Mawlai constituency jong ka jylla hi baroh kawei. Bad kumjuh ruh hapoh kajuh ka por sngewbha ba kmen, u snem ba thymmai, u snem 2022, u snem jong ka jingkyrkhu bad ka jingkoit jingkhiah, bad kiei kiei baroh kin ïaid beit ryntih da ka jingkyrkhu, da ka jingisynei bad da ka jingïarap jong U Blei.